Bakhuid tongin Dubai nagabinda bynta walang baniwa ka jingkoi jingkia. Sngi wise, sang mas put no bar lai spa so po. One paraya roy you try, hallelujah. Del malero long way, hallelujah. Rise you try. Operato ngin songo yau jisu nagabinda ka jingai ka jingkar ko baro ka baudang te se halo jongi kam karpang lempa ka nagi ukrish Bakhuid ni trang nadu ka donu benyo pediang ya ka jingkoi jingkia met bad men si nginang yai beteng ben Dubai nagabinda ka mega Bible convention bad ni Dubai karpang nagabinda ka suin beneng bangin nang iyo ya ka ya ki Sngi ka balait na ki jing tut ki jing bit ki jing slap baro Babaro paid ubawan lumlang ban snap ikitinu try lamba brother Sajid Joseph kalanga ba seizo haga jingem chunky ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid ka jingai e jungu try jungi Jesus Christ but ka jingi jungu blay lembat ka jingi sulak jungu men sim Bakhuid kindon rank but pi baro Kohimen ko para tangi sangai sport nagabinda para ki pop ki sang jongi nagabinda ki jing thut ki jing bit kabang isngo ha ki jing men CM jongi nginakar party au jisu ban penshai shishu ya ki jing mujim barkat bangin imbarabor kat kum ka gospel kat kum ka jingi kai jongu jisu bangin long shisha ki jing shai nginang bratili yalade da kabaiti ya ki jing dum baro ki kam jong ka jing dum ya ki pop ba sen shari ingi kerpadi au jisu nadu ka donut jisu pelai lut ingi na kini ki pop baro na sosi halor ki pop ke bang elale pin kuid ingi jisu jisu be id map ingi sait kud ingi na baro kini ki pop yarap ingi ban imrengkat bat me nga pelam How blade but on board baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun dagi jimpar khat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daka jingle palad janga daka jingle palad janga daka jingle palad bakraw janga namar kata ngakar padi ka Maria Bakhuid kabaya isa akati soti yaki angel bakri koi badi pi ko himen ko para Benduwai na gabinda jonga, how try ublay jongi. Ublay badan bor baro ni sune yangi. Badendala mapigi pop jongi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can right go place yangi. Try can right go place yangi. Nginia Dubai nagabinda ki jing dumu shime jumpi
Baka bor jisu nam pau haka jingim jambi haki inga sem jambi haki batolot bor barro. Duairu naga binda ka jing job but ka jing saiso janga mega Bible convention sau san tarik jang ubanai banwan. Itu wai naga binda ka sngi balait naga jing tut ka jing bit naga slap bat ki leer barro. Koblai mei ubala kentup ya baharo ki hukum janga ain Bakhuid jame haka jingit ya me badiau para marjan to ai ba daka bangi bat ya ki hukum jame yan pinpoy yangi shaka jingim bamjik da utrai jangi Jesu Kristu kun jame uba im bat sansha renkat bat me haka jingelong kawai janga min sim Bakhuid ublai jinom la jinom. Amen. Hakas nem Nyngkong trong u Sirus us im u Persia. Pan yo penteb yaki ktin ba utrai ulakren. Daki sentur. Uceremaya utrai ulapenki yaki mensim Sirus us im. Kap Persia hadu ba ulapenmi ka jingpynbna. Hakahima. Jong u barok kawai. Pat dabu yaka haka cinta. Usirus usim ka Persia uong kumne. Utrai ublei. Ka peneng ula ai hanga. Yaki hima barok. Jong ka kendau. Pat ula hukum yanga. Bante yaka ying. Naka bynta jong u. Ha Jerusalem, kabaton ha Judea, te uno ubaton ha bedeng, jong pi ubadei na ubad jong u, baro te ublei jong u, unton ringkat bad u, ai unlait kiu sa Jerusalem, kabaton ha Judea, bad untei biang yakaying jong utrai ublei. Ki Israel ulalong ublei ubaton ke Jerusalem. Pat uta ubaya uwei pa uwei ubadang im hakano kajaka pa usong usa un kyrshan daki breu jong kata kajaka jong u. Daka rupa pat kaksiar daki mar ki mata pat ki cinri cintu nalor ki cinterwa ai subha naka benta kaying ublei kabaton ha Jerusalem kumta ulakmi ki nongba jong u yingkur ka Judea pat ben janai ki lingdo pat ki lepi kat ya upa ublei ula penki yaka mensim jong u pan let kiu pan tei biang yaka ying utrai kabaton ha Jerusalem pat barok ki breu ki paya syong yasa ringkat pat ki layarab yaki daki kiu ki pliang rupa dakaksiar daki mar ki mata daki jenri jenduk pat daki nar pa koridor nalor ki kipa kilasu aisubha kaktin utrai Sam sispasan punreu nomor praspa life ukenta. Praspa life ukenta. Kiba beda kiuma kinyo odaka jingre
ya ka shintur jongi da ka barke dam yang shintur jongi da jingri salek men ki ba beta ki umat in your da ka jingmen wat ki gentil ki laling ki ong paramaki akmi ki kampela putrai ulayaki shisha tuk mi ki kampela putrai ulayaki te kala te bangin risabat ngin lekmen Iba beda ki uman in ya ada ka jingmen ben pai shangi atraya ki koi di na jing long rao kin long yangi kum kin urum na karisya kita ba beda ki umat kino da ka jingmen kin mi ya yam wan pai kin kmen da la songken ki ba beda ki umat kin yo da ka jingmen Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. To ai ba ka jing shai jong pi kan ting shanya khamat ki breu. Bai kin du yu ye ki kam ba phai jong pi. Bai kin du pendan buram ya u pa pneng jong pi. Hallelujah. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Gabat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Gaburam ame kutrai. Ujesu la ong ha ki paid bang. Omdon mano uba enda utang ia ka syarak utap ia ka daukiu. Lane bu ia ka hakrum jingtia. Henry ubu ia ka halor kading penyang syarak. Kenamba kitu ki barung kindup yo ia ka jingshai. Naba omdon kabala buri ia kaba en pen pau. Lemne ka bari ya kaba en tip. Badwanra habashai. Te to dasumar kumno pi shashkor. Namar hauta ubadon eye en dang ai shushu. Henry na uta ubamdon eye wat iya kata kaba utarai ba udon en sashimno. Ka gospel jong utrai Kajingera ya meku Chris. kohimen koperabir hautrai Jesu Christ lemba ka gospel minda kasngi u Jesu kod uveringi ballongi sharak badon ha ka ding peniang sharak but ka sharak hangne kalong ka gospel ka sharak kalong ka jingi kai jong Jesu ka sharak kalong ka jing shisha kabangi deben em da kabas ngawutu ya ka jingi kai jong Jesu wad hadin bangi pidiyang ya ka sharak kabalong ka gospel kabalong ka tinu bale kabalong ka jing shisha
kabalong ka bor bat ka jinga e jongo ble ladang I jit ban kum ki bruyu bating ki ba ngeit bit ki ba tarais niu ki ba kongo ya ki ba sinio jangane ka parte ujisu ong kamla ballo hang ne ujisu ong ya ki bruyu badon badi ki bruyu bam don eye ki bruyu badon bad ki bruyu bam don eye kadon ke jingya per don bon ki bruyu what hadin ba ki pediang ya ka jing shisha jong ka gospel ka jinga e jong u Chris lemba ka jingjir jong u iyangi lemba ka baptisma ni jid ban ha ka jinged bit ha ka jingkinia thala jong ka parte kalam da nged how jisu ladang nged bad ni id ya jisu ka sharak kadang me ka jingshai kanang pernai shushu ban ngin sas dang yo shushu kadba ngi ya ka gospel ka ding nang kalang shushu ha po jangi ka jingshai nang priang saudong jangi henre lada what hadin ka jingim badu Chris ngi kongu ya ke basiniyo ngi ya ke kabam po jahit ha ka jingim jangi ngidang pelip ya kane ka jingshai kadon ka jimma ya ki brio ba ha ka jingting ngilaban yo ibun gi kristan saudang jangi ki ha ka jingting ki ha ka jinged bi ki ha ki jing the lord brio jangki namar kim don jingir satya ya jisu namar ba kim shimla ya ka gospel ka palai ludiangi ka gospel ka pen pernai shushu ya ka jingim jangi lem konda jisu ong enang ai shushu ya ki brio pa pentre kam ya ka jing shusha jong ka gospel ya ka jingir jong jisu ya ka jing shai ka bangiyo pediang bon sin ngik ladangi kerlalong ge ba jaitu ladangi kerlalong ge ba jaitu ban duwai ladangi kerlalong ge ba jaitu ban pule iya ka ktino bale ladangi kerlalong ki bruyu ba jaitu ban le ki kam baba kadon ge jimaya namar ujisu en shimno iya ka ba ula ai hangi unang ai shushu ye ki bruyu bakaloi ban pentreka naga takadaw ya ke badon ka jingshai ya ke bamdon ka jingshai ya ke bakaloi ban roy ha ka jingshai ya ke bam tre ban roy ha ka jingshai ya ke bam tre ban pinshai bad pin pernai ya ka ne ka jingshisha jonga gospel ya ke ba jaitu ban kongu ya jisu but no naka kitab na Ezra kumno uble ula persad mensiam ia usirus sirus ula yopediang ia ke jingshai wat lada ba bam de ju lemba jongu uble ula yada ia ki paju ki jait ben rio ju but uble u persad ia usirus ba un kyrshan no ia ki paju ia ki jait ben rio ju ba kindo pla ben tebiang ia ke temple namarba usirus ukoloi ban pediang ya ka jingshai ha ka jingim ukoloi ban kongu ya ka saindur jangka baneng ukoloi ban pinme ya ka jingshai ukoloi ban peniang ya ka sharak ha ka ding peniang sharak but baro ki jait ban riu kio but ye kiosno but kilayo jingslor kane kalonga jinglong ka ba jisu kemelendi nangi baro habangi koloi habangi don ka jimmud nengi don ka jing donud ba koloi ban pediang ya ka jing shisha ujisu pinroy yangi ujisu chimdi pura yangiendre ladangi jid ban ha ka jing ting na ka jing kusula ha ka jing kusulai jingim jongi ha ke bar ka bammen bad kata ka bor bammen kan seiso ha po jongi tendangila ban yoi ki bru ki bating ngilaban yo iki brio ki pang ki bashitam bad ki perkash perkat barabori ke jimpang banya ka ban stur shau jisu ke jimpang ka sin shar barabori ki ke jingting ka sin shar barabori ki
Ke jingting ya ke jingdum kasen syari ki. Jingting ya uksuit kasen syari ki. But kim tre satia ben pediang ya ke jing syayu kris. Ujisu terwahangi jing syai. Ujisu terwahangi jing slur. Ujisu terwahangi ya ke jinged. Ujisu terwahangi ya ke jingid. Henry ladangi kintai si kintai. Ujisu sange ben tre hakum kita ki beriu. Pinban ubamen untre. Ngiha ben jid. Bad nongin yanongin kongu, bad nongin ya trailer, bad ke jingdum jangan ne ke perte, ne ke jing shai jangan ke perte. Gidon ka lad ben jid, ladang jid ben bad ke jingdum jangan ne ke perte, ngin kerlalong ki beri bad kerdu, namar ya ka bang gidon un shimno nangi, bad kandap tangga jingdum jangan ke perte. Henry ladang ilong ki ba isirham ya jisu. Larangi kloy ban ya trailang bad Jesu. Larangi kongu ya ke jingshai janga gospel. Bad ngi id ya ke gospel. Bad ngi kloy ban tre bad ke gospel. Te ngin salam ki kun ke baya per ha ke jingim jangi. Namar Jesu in kindi burom yangi halur kie baro kaba pintolot yangi kaba pinting yangi. Ko himan ko para. Hakan ngi yukirish Bakhuid tongin duwai. Nadu ka donu Jesu perlong yangi kikun ke bapidiang pura ya ke jing shai janga gospel ke jing slur janga gospel bad ke jinga janga gospel kramba nginum longshu mrau janga jing ting bad ke pop bad ke jimpang jing shitam jisu bayid karku kardo yangi pensle shishu yangi da ka bor janga gospel da ka bor janga jing shisha kaba wan na ka gospel bangin imbarabor aka jing shai jame da ka bertili ya lade shaki jat jame da ka naka ban light luit ik jing ting ke jing kuslai baro enya ro ya utrai Jesus Christ Junam la junam amen. ko himen ko paratong in plai ke jing et ke jing nganget how play pa baden bor baro unong tao ka bening pat ka kendau. But how Jesus Christ ukun pa marwechung utrai jungi yau bala puna mensim Bakhuid yau bala kana ka Maria ting soti ubala shale ben popon Dios Pilatus la sanar panayabu ula kiasha ki baya hagas ngi ka balai la mi pan na ki baya ula kiyo shabene usang shakamono blay upa balan borbara nang da unwan pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangeit ho mensim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid, haka jingya silo ki rikoid, haka jimmab yaki pop, haka jimmi pat kadol, daka jingim bam jikut. Amen. Lai spa profundriu. Lai spa profundriu. Shaduan ngiwan bandra.
duai ko himen ko parang baga jingkinia jonga ba jampi kallang ka ba priang hun hau blayupa badon bor baro to try pedeng jing knya ni ji jong pi la ka banta ka jing ro ka bro ma ka teng jong u ka jing banta yang hi ba ka balang ba ku jong u ba ro ka we to pediang da ka bas buon ko trai ngi karpat ya ki jing tarwa jongi pai jame ba yakata ka ba ki phla da ka jing ei brio bele kinyo ha ki sacrament ba kinja bening dau Chris utrai jongim amen utrai undon rain ka bat pim rangkat bat piru to ken tiu yala ki donut yikin tiu yaki shau tra tongin ya aingu ya utrai ublay jongim ka shong hok bat ka dei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinran ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut namar ha ka jingid melatau yau bendriu bat habala pindram yau katkum ka hok melasispa yau da ka jingisne lemba utrai jongi Jesus Christ lemba jongu ki angel ki yaro ya kaburam jame ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jame ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sarap him bala karku ki amane rengkat da ka jinkamen ngi kar padia me to ai bagi sur jangi kinia so bat ka jangki kadba ngi pen bana da ka jingya ro bas nge veri Bakhuid you try Bakhuid you play keep bad make bad take it up dai ka buram jome why you sana shatro why you sana klem good why you sana you play to know yaro you tabawan I got curtain who try playing but we're take it up like a buram domain why Hosanna shatro why Hosanna claim good why Hosanna you play to know ko himen ko para ka jing ri blay da ka jing eight ka baskem ngi duai bangin dap da ka bor men siam Bakhuid baru men siam Bakhuid pen sle yangi bangin long shisha ka jing shai jong ka parte bangin long shisha ki kon di baslur palait luit na bar ka jing sniu lemba ka jing pen sle jong men siam Bakhuid lemba ka jing van hya jong men siam Bakhuid halo jongi halo ki inga sem jongi halo ki bapangi bashitam baro dashisha melongo Bakhuid ko trai katamay jong ka jing Bakhuid barom namar ka tangi karpadia me to pen Bakhuid pen gandang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba pa yo men sim jame kum ka jer halo jongi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jongi u Jesus Christ ha ka por bala dino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba ingu yame ula kdia yavu badula ai halege sendran u ong tu shim bat to bam na ka ne pi barro ne mar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ka benda jumpi Hagaju kerukamendal alaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage sendran u ong to shim batadina ka ne pi baro namar ka ne kalonga kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikud ya ka ben pen mi naga binda jambi banaga binda ki babun naga binda ka jimma ap ki pop to le ya ka ne ban kan mau yangam
Kusnam bakardo jangu Krista pen koi diangi. Pen koi dia kemen siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ki bapangi bashitam bara. Yada yang inau bamen nagi kalam. Kajimaya John Kajinget. Kata sin bangi bang judeo pu. Pagi dina kani kakuri. Ibenda kajing yap jong minggu trai. Tada du menwa. Namar kata. Ngi ke bapin menta ya ke jingya bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem na marmela nyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas ngi verit ngi karpadia me bangi ke be yobinda hakamet bar gas nam ukris ngillong ke bela penyatele kawai da umen sim Bakhuid Token mau ko tra ya ka balang jamme ka bela priang hasatala ka parte But the penjana ya ka ha ke jingi rengat but u leo uppa Bakhuid jangi u wilbert u bishop jangi but bar ki lingdo but ki rinium taken mau lemru ya ki himmen ki para shinrang but kinde ki bele yotia da ka bakermen ya ke jimmi pat badia baro ki bela klat no ha ke jingi sne jamme top diang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isni yangi baro ngi karpadia me Parengkat bat kamari ya teis oti Bakhuid ka kamijo. U Joseph Bakhuid u kurim jaka. Ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid pat baru ki rikuid ki bela pen swabha me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jukut pat bangini ro pat pen don bur am me da u kun jamme u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kallong hamayu blayu pa badan bor haka jingelong kawai jungamen sim Bakhuid barro ko burambat ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para iduai na kabinda ke jing tumu ba per ka jungi kadbangi duai ka ne jing duai ka ba jisu hi ulahi kai Ina manra hakamat Jesu eka mega Bible convention your brother Sajid Joseph but bar ki pai ringet ki bawan yalum lang hangne Mawkhlam ban snap ek tino trai inang duai bau Jesu pen kray eka nega jaka bau nang plai lud ingi na ki jing slap ki jing wit baro ba bar ki pai berlin ki bawan yalum lang hangne kin shem jing su kin shem jing id Jesu kin shem jing goy jing kya lempa katin bala yala itu wairu naga benda baharo ki bapangi bashitam ki bashimen dalang hakene kamas Bakhuid but baharo ki longing long sem jangi bangin yo march shaka jingi ru Chris kopa jangim Ubah bening kalong Bakhuid kerteng jume kanwan ke hima jume kalong mon jume hakin da kumbah bening toai ngi mentang ke jimbang jangi ka bahala kasni badama ngi Nyngkong jangi kumbangi ru ngi map ke beles new yangi Pada waktu elam yang isya ke jingpen shoy, henry terpelait yang ina ke basiniu. To pelait yang ingi kerpat ko trai na ke jing siniu barro. Haga jing spoon jamme, to ai jing suk jing sign hage sngi jangi. Knamba da ke jing arab ke jing isne jamme, ngi light barro bona ka pop, but ngi yo jing edana ke jing jin jar barro. Katbangi dangap ke melindi aga jingermen Bakhuid, but ke jing wan pa jungunong penim jangi, u Jesus Christ. Namar kejume kalong kahima kejume kabor kaburam menta bejinom la jinom Kotrai Jesus Christ me bela ong haki apostol jamme ke jingsuk ngai happy ke jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ke jingai janga balang jamme bad ha ke jingspun jamme to ai haka ya ke jingsuk bad ke jingya tele kawai katkum ka mon jamme mame uba im bad basensha jinom la jinom Amen. Kajing sugutrai kandon barabo renka batpim Rengka bat pi. dap la kajing idu Christ tongin yaing markelia.
hakami ukon lamboro janga ble hakami ubakit na ka pop janga parte sukito ki bala kort shaga jing kawai janga ukon lamborot ko kan rat ngamong besong ho pamrung uying junga reisong tan kaktin kamansim junga kasakhya hi kamet merkas naam janga kris kandri shaga jing pam chikut amen sayangi da upu na bening da kamet bagas nam jame pen kadang shushu yangi ga jingang no janga met jangi jingang no janga men siam jangi karko kardo yangi bangara ke belayo pidyang yame ha ka communion men siam but communion bakhuid isu karko kardo bangara ke himmen ke para ke bashimmen da ha ke ne yu krish bakhuid na la ka jangi inga sem me pen gandang yaki inga sem jangi me pen gandang yaki kon ke ti jangi me pen gandang yaki bapangi bashitam me pen gandang yaka donu jangi yaga jingi men siam jangi pangindop la ban HRRC yame ko jesu Pangilang ke jing shai ha ke inga sem jangi Pangilang ke jing shai ha ke imlang sala Pangilang ke kon ke barra ya ke jimba jame man ke jaka ka bangilai Yesu bayi karko kardo yangi palai lod yangi bekrad ya ubamen bekrad ya upsoi bekrad ya ka bojang ke jingdum basen shar yangi ke jingting basen shar yangi ke jimpang ke kinyang jang ke jimpang ka sen shar ka met ko ba jangi ai ba ke jingi jame nang sutir ha po jangi bai pai bai menta hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.
Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Sanshar yang ikin pensle yang ikin dio buram yang hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Ko himen ko para ka jing rio blek tongin duwai ka jing duwai jubilee. Ai ba ka jing isne jung Jesus kanang sutir ha po jongi pangindup yo jimpin jampura na ka jimpin chitam shipot kat bang ya shimenda ki kam isne minda kasni ko pa ubaha bani to ai ba ka jinge ba mela ai hangi hau kun jamme u Jesus Christ u himen jongi but al leading jung ka jinge spoon kan klang hakit onu jongi tau men sim bakoi kan kersiu biang hangi yaga jing karmen bala kerku naga bintang ka jingwan jang ka hima jame to ai ba ka jinga e jame kan pin kala dur yangi shaki nong dur lengka bam chu sham tai ban bet yaga sampai to ai ba ki tu ki sampai kin pin kala dur na shapo yaga jait pen riu bari ka parte mariang baro kawai ha ka jing kamilin ti batikana yaga bening batimai bat ka parte batimai haba enda yaki bo jungu bamen laving no kaburam jame kan ting shine junom to ai baga jinga e junga jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim junga jingarmen yaga jingang nut yaki tia jingkan show habening ai baga ta ka ju ka jinga e kan pinsa priang yaki jingkamen ba jingsuk junga nong sius pa jungi satala ka parte shame ko play jungi bala kerku junom kan long kaburam pat ka jinyaro junom amen kopa jongim baha bening kalong bakoi kapten jame tuan ima jame kalong mon jame akin dau kumbaha bening to ai yang iminta ga jimbam jongi kabahala kasni batam map yangi kerengkan jongi kumbangi rungi map ke beles niu yangi padua delam yangi shaga jimben shoy henry taplai yangi yakasni kublai komaria kabadap taga jingaye utrai dan berpala kerkuya panam tengkinde bala kerkuya sopo jom pau Jesus ko Maria berkui kami jom play duai na kabinda jongi ginom pop minta bala kapor ka jingiap jongi amen kaburam au pa au kun badmen sim berkui umba karana Nyngkong kumju minta barapo jinom la jinom amen tong ini duai Yakitu ki ba me pen klein dagi sakramen jame ko trai tos ngoba ban kindiu daga jingera ba klem pur jame knamba nginyo yagi so jange jing siuspa hagi jingmaya ba kumju haga rukam im jangi dau kris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim blay badan bor baron karkoyapi upa badukun badu men sim Bakhuid amen ya lesuk ban pen pana ka kubar babhajung utrai da ka jingim ka jompi ni sango yau play san spa arpo come jong me keep a crowd go try but bynta but you know come jong me try, but bynta, but you know. Kamarian kapengna, ikamba jome, nai bat klur bat kasni, kampela jome. Kam jome, give a crowd a try, but bynta, but you know. Come join me, put the crowd try, but bynta, but you know. Kaburam hokpa, but a kun ramen sim Bakhuid, Baralong of Nyngkong, Jumata Barabo, Junam la Junam, amen. And you're right, try Jesus Christ, Junam.